nga ai ku blai biang i phi baro khat ki ba ju snap i gene ki jing hikai ngai ngu yu blai ba nga tip ba kalong ka jing khu shi fi bar ngai ku blai ru i fi ba fi la persang ye ga ban share shi ki wei malaga sngi bar nga danget ru ba u blai un ku khu ye ga kam chong fi ga yeng ga sem ga chong fi ga met ka phat ga chong fi ga jing khia yeng ga sem bar nga danget ru ba kani ga ktien ga chong blai ga ba nga kren fi malaga sngi kadum long ka balen ai ngai pinum thai ban snap ika bat nga kwangan penbor fi rupa la da kalong ka bala nga kwa ba fin da puli na ga bible ya ki ai ki ba nga kren la kalong ne em na ka tin ga jong play khnang ba kalong ka nong re mi fi ha ga jing shikri play ga ba mala ga sngi mdai tang ha ga ni ga por ka bangi kan do ini ga jing e andre ka nong ga jing rap fi nang ni shikmat ha ga jing ya na ti ga jong fi ha ga jing shikri yu trai kham tam le le ha ga jing dai bat ka jing duai namar ke jing duai ke de subject ka bayar ha ka bible ka ba hoat ngimla ban kren lut daga ni ga whatsapp namar ngim yo shibun ka por hangi renga kren ni gani kat bala ya ka ban penshai fi kat tu kat ni kat ka bangala ban kren nang ni khnang ba kan ga jing men to ya fi baro ba kan nong ka jing rap ya fi ha ga bakum gani ga por bat kan da long ka jing ka khuru yiki wai gi be yo sngo da ha gani ga por ngan peteng biang ini ga jing hikai ngai kat bau play dang ya lam ngaban kren chma ga jing duai ngan yai kren ni ga jing duai ngada kwa ru ba om tam ba pin chu snap om tam ba pin chu snap tunat om tam ba pin chu yo jing shai hare ngakwa ba pin de rung shiga jaka ba pin duai ngakwa pin de shim kya ban duai ba ban wat ga khmat ga jong play om kum ba pin chu duai men shua hare ba pin duai daga jing duai ga ba shisha kat kum ba pila yo snau na ga jing hikai baro ngan hikai piang fi ga ni ga por Siapang kini ke jing duai, bat kabangan pen iya pihak kini ke snipat kalai naga ketien ke jong play. Kabang abu ia ka kumne ja ayu habangi duai. Kata kadai ke jing hikai ke bang akwa ngan keren naga bentai jong pihak kini ke sni. Kai ka ba ja lani kan ja ayu habang ngabat mapingi duai shisha shaw play. Ja ayu habau priu duai. Kadan ayu habangi duai. Dan ayu kai ka bau play bu hangi habangi duai. Kan penlong kumno ingi habangi duai. Badai na kata daung ai kerteng ni gani ke jingkran jonga ja ayu habangi duai. Piniu ina gani ke jingkran lada people like jingmut ba. Piniu i gani kan ya rap fi shibon namar nda haba pi duai kinan ke jingja ke ba kraw ke jing im ke jongfi. Nga kwa ngan peni fi hagani ke por snap ha. Habangi duai shisha kumbala hikai ingi na ke ktien ke jong play. Dan ke ek ba kraw giban ja ke jing duai. Ke jing duai ke de jaka ke ba platam ke ba blai u bo ha wei po wei u ba duai ke de jaka ke ba blai u le ek ba kraw le ek ba mayan ke ba nga kwa nga nang fi ke ba pim sko tho ye ke ta na ki brio nang no re tang la na fi ai por ban chong ke jing duai bat nga kwa nga nang fi ba what ki jinkular ki jong blai la pin pulina ga bible ga yo i ngini ki sni marsin jag ni ga jing jag ni ga khlam ga jag ni ga jing pang ga bawan ga ri ga jingi ga yo im dei tang ni re klang ga perthai ki brio ki kuat e ga kitab sam ga nang ga khandai pu wei bro ga wei bat kira nget ba kitab sam ga nang khandai pu wei bo blai kular ga ban ga jakari u blai rum sha ga khlam ga tor ga yin jan ji brio ga jong blai but na fi pulai ga tu kitab sam bro ga wei tu jinkular ga badan to nga kwa ba pinum shu kam kanti ga to la ne ban shu priang ni to jinkular la da piklam sno tho e jingmot jonka ngan ong ni fingi ni ktel na la len dat e ni la pin pulina ga kitab sam ko na na pu e ga khat ga benin kong kong uta u ba shonga ga jaka ga bari jongo ba khle tam e unio yai ne apo ga jinka jongo budan bor baro fi ga to ga khat ang to ga ong uta ga ba mot dei tang kita ki briu ki ba pen million ban shong ha ga jaka ga bari kam dai ba fi wanri apdeng jing e kam dai ba fi wanri au play apdeng jing e ka jag tu jing kular re ga bible ka kren chai ka uta u ba shong ga jaka ka bari jongo ba khli tam e ka e ga jaka ka bari la pin pulina ga bible ga gospel ga jo Matthias ka la ko ba Henry la pi pulina khat ga Henry u Jesus wi kai ga jing duai wa pi ba pi duai rong shala ga jaka ka bari shaga pulet ga ktin si ki ang ga pulet ka mot ga closet ga prayer closet ga ktin English ka ba mot jaka kabari udah ang rukum ni haba piduai rung jaga jaka kabari da khang ni jing khang ban wang ini kitin ukpa ubayo i pi haga jaka kabari
kita kena jaka jing duai un I know if he haga bapau kita kena jaka ka bau blai kwa ingi bangin chong ga jing duai but what let ong ba tu jing kulara ka sam ga baknai puai kan trekam haga brio baro rekan mau ka condition nani ka nong rim ga bau blai bo hang to ga dai u ong ga khat ga bening kong jong ka sam ga baknai puai tang utau ba shong ga jaka ga bari ka tang ni tagi brio ki ba nang man shong ga jing duai ga jaka ga bari but la na pi pen mlen man chong ga jaka bari penio I u blay u long ka jing ka khui ka jing im ka jopi nak ta daw nga ai ka tangi ga jing kran ja ayu ha bangi duai kai ga ban jai ga yeng chong fia ba fi duai kai ga ban jai ga jing im chong fia ba fi duai ja ayu ga yeng ga sam ga jing shikri ga ri ga chai ben reu ha bangi duai nak ta daw nga kwa ngi ni pet ba ha ga ni ga sngi ba ngan pen I fi ya ga ni ga ten krang ba fin sngo to ngan wan ra lai te liki no rem nak ni ga bible ban pen I fi hoit dan shubun ke ba kham je leu ha bangi duai rei ngala ong lepai fi ba ngamla ngan kren lot nang nen rei tang ka wei ga bang kwa ngan pen I fi nang ni ga dei ba pin sngo to la nga kren ni ga ni na ka ban ta baro ba pin la ban sngo to kito gi bedang si sedang ban sngo to ten ga job play le se kito gi bala kham slem ru ka long ga jing pen de mai fin rei ka ai ga bang kwa ngan kren nang ni ga long ba baro khat ni la ban shai baro ni la ban sngo to ba baro ni la ban duai bat nga kwa ba ga ni ga jing kren jang kan pen ki si shai bi ba pin duai ka ai ga ban jala da ngaban ma pingi duai si sha job play nga kwa ngan na kli ga ta ga jing kli bat nga kwa ngan bo ga ni ga jing kren Tarai ka ega bo play bo aga Bible jayu la da ngaban ma pingi shong shisha haki ka jat jong tra ngi dem konsen ngi wat ika khmat jong play ngi duai nga kwa ba pin da snoto jayu ngan pin I pin aga Bible ga ni ga por fitip ka jayu la na pin pulina ga ktin ga jong play ka point ga baning kong jong aga ba nga kwa ngan wan ra ang ni ga dai ngayo ina ga Bible ka jayu ha ba ki priyo gi duai tangi ni pet na ga Bible la pin puli ngan pin Yeshua now Jesus Christ la na pin puli yo Jesus aga por bo Jisu umi shakane percaya din mudak life holds nam. People in the Bible ukhlem mi satya shakane percaya ben night ben yalap wat la daw de khontong blay wala daw de uba snow to bo dan gabor ga jing ga jaw right uni utrai jonga ba jofi usnow to igane bahaba un sami atat shakane percaya ga Bible kang ha ga gospel ga jaw Lucas na ga saw la people in khat ben kong kong la yalam daw min si me khoy yo Jesus Christ ya ka ba un rung shaka jing duai sha jing it ba duai sabu skin sabu me ke jing duai jo ko penlong yu uba la na pipuni na kala ngo sao jo Lucas ke khat ko khat sao ko ula wan pai ha ga bor jo mun si mo khoi kata ka ga bang kwa ngan pen I fi ga ni ga por ka ga ba jala na ni duai ka point jo ang ni ga dai ka jing duai ka pen ka la ya ga jing em jing kata ka ga pen ko ka balong ka jing ka ko ka ga blessing ga ba krau palat ya ga jing em jing kan mau ki jing le jing ki jing per shang jing ban pen ka la ngi ki ki ba ngan ong fi ki shilang tang ki jing per shang breu ki jing per shang ba pen ka la dan ki breu men ta ki ba pa duai nga mangan I no I ka tangan ne no kum tangan nganom le su I ka tangan ba ki la tiang ngi jing pang ki kwa ban kala no ba ki kwa ba ki yo I ka jing kala nga kwa nga nong fi ga ni ka por hoy ka ta ka de ka ba kam ngam pen ram fi dai ban kala de men pa jo play and dai la pi kwa ban yo I ba ka jing kala ka ba shisha kan wana ka jing em jang fi kan mau ka jing kala ka ba shisha kam wan na ka ba file ka jing kala ka ba shisha ka wan no play haba pi shong haga jaka baru play ban ipor ban dem khotse ban play la ka dot note ban wat yo play ka jing duai ga jaka ka ban ningkong ka pen kala ya ka jing em jingi kita ka ga ban ningkong ka pen kala yangi balai ka pen kala yangi piyo I hang ne hakikam ki apostol ngala puli na nang ko saw barabor ngala kren ne kitab ki kam ki apostol nang ko saw lu pin puli khat balai puai kong hadien ba ki apostol ba ki banget baro ki la shong ka jing duai ka Bible kong la pen knyo itu ka jaka la pen dap ki daw mun sim ko jong blai bat la pen dap ki da ka jing shlor ba ki la kren ni tin ka jong blai da ka jing shlor fi ka jing duai ka pen kala yangi ka pen kala kum no yangi ningkong ka pen kala yangi bangin yu I bat la di ngim don bor ngim la setiap ne ai da la di ngim don bor ka ni ka putai ngim la setiap ong da ka jing sngo tho jingi da ka jing la jingi ban le ai ya ka jing em jingi ka bang kwa ka ong pi kan mau ka jing duai ka pen kala ki sunran ki de ki bishop tin ki brio ka Bible baro ki shep tin u Joseph u shep tin wat you try duai khmat jo play u play pen kala ka jing em ka jo David u shep tin wat you play ka pen kala ka jing em ka jo Elijah u shep tin
tiang wat yo play ka pen kelai ke jing em jo ngan ya lam pi ke tien ke jo play ngan ong fi ni ke tien ba ka jing duai ka pen kelai ngi na ka jing shak tiang shi ke jing shlor na ka jing art tien shi ke jing he ka pen long ngi bangin shania outrai haki aka lemne bangin shania aladi kata ka bang kwa ngan pen fi na ka jeka ba ka jing duai ka pen kelai ngi ngakwa kan ya stat ane nakwa baka nalong ka jing mentoy fi ka nalong ka jing shy fi bapinyo I baka jing duai ka pen kalai ka jing em ka jingi ngayo I nga nuksa na ka Bible min bao Jisu da na nga pertay na pin pulin na ka gospel ka jong Matthias pin lap aga linang ka bakhatsao kadang ka jing cha ka bakraw ka Bible kabalang ka nuksa yung iba habang ituay ka pen kalai shishay ka jing em jingi lasing ang chukren stat na ka por kanang ba nganong pulilot ikan ray ngan chupin ifi na ka gospel ka jong Matthias kalanang ko bakhatsao lese barok ki kristan barok ki ba jupule ka Bible pitip ini ka jingja ka tagaday bau Jisu ya jalor ka duriaw lera pin pulin ang niya kalanang ka ba khatsao ka ba arpu arkong kumni ru Jisu ula kentuy ki senran jong uban kiolor ka liya bat ban lek no aswa jong sisiliang kat udang pelaj ki pat ba kani ka por ka bau Jisu udang sudep le ka wai ka kamba ban ka tagaday udang besai ki brio sanajar tang ki rangba lek no ki kenthay ba ki kena udang besai ki brio ki pawajar tang da ki santali ki pubar artali ki do kharit but people in the Bible ndala dep kani ko dan ko chinya kren ko chinya command but ki sanran ki command da Jisu ang ki sanran ki lek no lek ba fi shiliang ga duriaw but wa ang ki tiru pelaj ki pat ba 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 ula pelaj ki pat ba ka Bible ko u Jisu ula kiyo shalom way brio banduai kata ka bau Jisu jule la ulakio marway shalom banduai bat habala janmit ro udanang ta way bre hi u Jisu snoto ya ka bor jung jing duai bat habau kio shalom banduai marway man baro sisngi uduai nadu dang step adu ban janmit uduai ka Bible ko u yasa ikhmat jong trai pipulina ka tin ka jong play ko min kata ka liang ka dana preng ka duriaw kamat ki senran ki like klamu Jisu ki dana preng ka duriaw bat ka dan ka jing pinki daga jing at pelong bakal air kalau be persya ki kabadu ko ang kisenran ki dana preng ke eriong kisenran ki dana preng ke jingele kisenran ki dana preng ke jing bam tikna sho ila de kum nukin le na ke eriong ki khia ke sitang me pipule ka Bible ka bau Jisu dana ke jing duai fi lap na ne ke jingi kai ne ke dai bau Jisu duai kisenran ki klem duai bara ba kisenran ki klem duai ki yakin du eriong bara ba ke eriong ka wan ra ke jing klumara ke jing em jong kisenran fin lap taka de jing shisha nda habangim duai ngene kendo eriong bara bangi kendo eriong habangi klem duai ka eriong kan pen klumar kan wala me ke jing shapte hare tongan pen ifi ba ke jing duai ka wanra ya ke jing kala ke jing emjigi da ka bangan pen ibi ang yu Jisu ang fi Jisu ang strong ke jing duai open lut por ke jing duai u duai bro sisni ado banamit but people in the Bible ka tin ke jong play kong ha ke khat ke ba arfusan ha ke jing up mit ke besau ko ndala poi kuma jan shai men step ha ka pakisenran kile khon khem kia brojime ka Bible ko u Jisu ula le ki u ya halor ga duriaw ka ta ga de ga banga kwa ba fin yo e ga jing shai ga ga por u prio u baduai u dan ka bor tieng ula banya ha ga jaka ga ba ki wai kim la banya ka ta ga de ga banga kwa ga no ngi la da piduai ka jing kordor jing ga jing duai ga de ba la da piduai kan pen kalai fi ba pinum dan jing tieng finum dan jing artin pin dan jingai ka jing duai ka ai hangi ya ka jing shlur but pilap ang ne babau Jisu uduai ndau mi na ka jaka ba duai udan na ka bor jong blai ula baniat ha ka jaka ka bagi senran kimla baniat but dai na ka dau Jisu ya lo ka duria hoi ngam dan pol pen ilot ek ni ka jing shisha re ka ta ka buit beri jong ka jing duai ka bor beri nganong u Jisu wan ya lo ka duria ki senran ki la shep tiang ki ong ka dai ka ngai ka kenjak so de Jisu ang wat shep tiang long shlur dai mga but ngakwa nga fin na ki yo ibu Jisu u kren but ki snu to mo de try u Petrus ang ku try la da medai me hukum nga bangaru ngan waniat halal ko u Jisu ang wan but about Petrus u hiar na ka liang u ya lor ko na Jisu hi u Petrus u persang baniat ka Bible ko habo la yo I ta kan ba ka jur la shep tiang ba la sedang ban ngam u la pertau do ang ku try te pen emingi ka ta ka de mga kwa nga nang pi
กันนี่ก็พอพินละนะพิยาว่าละนะพินวดพิมดบัญญัติก็เตียนก็จงเพลย์ว่าละนะพิมดบัญญัติก็นี่ก็จิงบัญญัติประชานี่ก็จิงปังบัญญัติประชานี่ก็จิงบัญญัติประชานี่ก็แค่ละนะพิมด้วยพินละบัญญัติตั้งขันเดียดพินุมละพินงามนะบกวันก็จิงเตียงนะวันก็เอริองนะพิโยสโนกิคูบอดกันงามเบ็ดก็จิงก็จงฟีเห็นเรื่องก็คว้างน้องไอ้เฟียกันนี่ก็พอกันนี่ก็เป็นจางนี่ก็เป็นอิชัยกันดบาจิสุอุดวยบาราบาบวยบรอสิสนี่กับเอริองkamla penyap jelab yu kamdan bor ke jing syap ting bantrai yu barabam dan jing syap ting ke jing ke trekam ula baniang hasla jong ke ban ula baniak le ke duriau barabu putra su ya tang kendiat nama ba duai ula baniak tang kendiat kita ke dega mengakuang ada fi lada pim duai pin la ban im ban pin la baniak tang kendiat haga ni ke pertai haga jing lang mensiam Pulih susu nang ni ke Bible kadang ke jing hikai ke berkrau filap hang nenda bau Petrus ulenyar ulat syapting ulat janiap jelap uang ku try to pen emyanga ke Bible ko angkum ni kumni jisu haba ulat kenea la kti ulat kemi u ba ulat ang amel beret ke jing belai mesngau artin haba ke likiu te lor ke liang ke er ke jano na kwangan ang ifiang ni ke por nama bau jisu duai nama bau jisu dan ke por ban duai ke jing duai ke pen kelayu na ke rukom na ki wep parabil lesing langanong kapenia per na kiwepan na maru brio badua ulaban yang na jaka ka kiwe kim laban yang fiu im de tang ulaban yang ulaban ya rapru wat e kiwe ki bala jangam filap bo Petrus ungam ucisu yang ka dunia u klem ngam ulaban kner yo brio bangam ya ka bon puni yang lang na jaka ka ba mau yang na mar ki brio ki badua ki don kane ka jing shisha ki la ban ya rap ye kiwe de na ka dang ka kwa na fi la na ka yeng jofi ki ba yeng jofi ki khon jofi ki kmek pa Piki bahayang jom piki dana ke jing syapting ki para bagai ki prewi dana ke jing syapting finumla pinya rap ki la da pipim dua ndai la da pi dua pila pinya rap ye ki wai kata ke dai ke jing mento ai na ke jing dua pi puliang ne ke jing dua nga bu manganang ne ba ke jing dua ke pen kelai ke jing ai ke pen kelai ke jing ya ke yang ni na ke jing syapting ke jing slor kan ong si ong ye ke ten na kwang na fi wat le syapting ni ke bajakat ne ke pertai wat le kuslai u blay u dan na ke liang jong ke brio ke duai lada pi duai ke yeng jong pi kanom ngam ke yeng jong pi ke eriong kanom la ban le ai ke jing pang kanom not wat ban tur ke yeng jong pi lada pi shong ban duai kan pen kelai pi na ke jing syap teng ke jing slor pi nu in da pi duai pinum dan jing teng pinum dan jing ardatin blai un pen yang pi pin keman pin suk bat ka bot nang ta khnang manum slam ngan pen ing fi nang ni na ke tin ke jong blai ke jayu habangi duai ke bening kong ke pen kelai ni ke ai boring ni ka ba ar ke kwa pin snap hai ni namar kanele se bon pren ki brio pem da snu tho igene ba teng dan ki brio ki bekhen ba kham da men toy ngi ben duai teng man la ge singim ju kham duai ngi shemba teng ngi duai tang ko por bam ja teng ngi duai ngi shu long careless ga ru kom duai shanga no ngi fi ngi ko por kani ge ba don kam ba ha ba pin snu tho namar ngala shemika na ngi tir ge job le snap ngan puli fi na ga Bible ha ba ka kran ngi jing duai ko ong kum ne ka jing men toy ko ba ar ngan bu kum ne ka point changa ka ba ar ka ja ayu ha ba ngi duai habangi duai ka ai hangi ya ke jing ai e ke jong play na khwa phin da snap hai ke ta ko point na ngan puli na ga Bible pi puli na ke shiti shi ke Hebrew kala nang ko basau ko khat ke khat sao hadu ko khat ke khat riu snap ngan puli ka bro ko bai ka ong ne na mar ka ta habangi da rang ba ling do ba kraw u pala let ling bai ki benang u jisu khono play tong ni pat scamela ke jing pla na ma ngim dan u rang ba ling do u bamla ban ni snow lam ke jing pla jingi ndre yo bala pin shai ke bro sriam ngi ndre clamp pop na khwa ba phin snap khindiat ni ke tien ke dai ke tien ke banga shat snow tanat ya ke ne ke nong rem ke ba jisu lang la ong hang ne ke shiti shi ke Hebrew ba jisu de rang ba ling do jingi u bala rung ling bai ke benang ke mo jisu la yap ula mi pat ula kiyo shebenang menta but be rang ba leng do jingi uba ka Bible kong ni dan urang ba leng do uba la ban yes ngau la me jing tulat jingi na maria uru la pen shai ek esriem kumengi ndai klempop ka ba mot u jisu u ngau tho ek jing tulat jang aba jofi la ju ang barabor wat let klat egani u jisu tep ba fi shapting u jisu tep ba fi tulat ek jing duai u jisu tep ba fi dan ke pop ba jing ba kla ke jing u jisu tep ba fi dai tang ke khendau fi dai tang ke brio fi dai tang khra u bam dan jing mentoy erwem u jisu tep reken mau haba fi pai show blay kan mau wale shap ding ga Bible ka ong ni kite ni don rang ba leng do u ba snow lam me jing tulat jingi dai na ka ta da ng khwa ga no fi kan mau kan ni ke
tien ka mga sa snow to na ba mga wana khmat jong blai hapreng jo jing shepten hapreng jo jing sir hapreng jo jing bam tikna hapreng jo jing art tien ke bobon habang wan so try na shambo try snow to but na khwa na fi u try snow to ipi u blai snow to ipi what is shepten ni to ni u blai u bam pet tang ye ke perfection ke jingi u pet ye ke dot note ke besisha u pet ye ke motif ke jong fi ke bana po kum no fi wan so blai da ka ba kum ka no ke jing duai pi duai but ngan ai fi ke ni ke point ke ba arang ni ke dai ba ladang i duai ken mau ka ai yangi laneka kaya lamingi sugar jing ai e ke jong blai blai nga ongum ta ngan pule lot ye ke ni ke khat ke ba khat ngan pule biang ke khat ke ba khat san gong naman ni dan orang ba leng do ubas ngau la me ke jing tulat jingi yo bala pen shai ke sri mingi indre klempop wang kum no khat ke ba khat ndre upen sloringi wang na mar katate pongin ye wana janda ke jing slor hagi ket ke jing ai fi ya ke ket ke jong blai la khat ye ka ket jang ke jing ai the throne of grace ke ket jang ke jing ai man ma fi la ye ke jing duai ken mau pim rong ho blai uba bitar fi pim rong show blai uba kan ta fi klem rong show blai uba nyau ben fi ken mau haba fi wan khmat jong blai ni dan nyau rang ba lik do uba la prat lentina kam ta jingi uba la yap nam ta jingi ba ba ngi rong khmat jong blai ken mau man la ngi wat hagi ni ke por lani la fi duai shibet rong khmat jong blai yo i ni ke khat bangi lek da ke jing slur wali lek da ke jing tem lek da ke jing slur nama ke snam jong jisu kalapan playing ke lenti bangi la ban rong da ke jing slur shaka ai shaka ket jong ke jing ai ngas no to nat ni ke tin bong ke ket jong ke jing ai balai ka ke ket jong ke jing ai ka ong me habangi rong ngin yo priang ni ke jing isnai but ngin yo shem ke jing ai nak ta ka daw nga ai fi ni ke point bang ong la da ke ni duai ka point ka ba ar jong ka dai ngin yo shem ke jing ai no play fitim nem ka ong no bangin yo priang ke jing isnai ba bangin yo shem ke jing ai ka ban ya rap ya ngi ha ka por ka ba don kam dai na ka daw nga kwa nga na kren bahaya ke ni ayu play un play do not jong fi ke jing sno to jong pi me da gesni ba ha ba pi wan shi ke jing duai pi rong shi ke ket jong ke jing ai ba ba pi rong shi ke ket jong ke jing ai klem ar do tin ke bible kong pin yo priang ke jing isnai number 1 pin yo priang ke jing isnai pin don pa ke jing isnai ke jong play ba pi duai ka ba ar kong ngin yo sham ya ke jing ai ke ni ke jing ai ka ban le yu ka bible kong ka ban ya rap ya ngi ha ka por ba don kam Fim tip hagani ke por ni don kampalat yo play ni don kampalat ni ke bor ke jong play ni don kampalat ban sustaining ban ke shining bangin la ban yang jot ban bakani ke jing jakan kut no ban habangi yang ban duai ni don ke jing ni la ban yang habangi rong shi ke jing duai ban habangi rong shi ke ket ke jing ai ke ni ke jing ai ke ni ke bayarap ni ke por ke don kam sangan ai nuk sai fi Fitim ne am haba ubriu duai ulang teko mubriu uba deposit pisa malaga por. Shaka saving the jong. Ba haba deposit malaga benai malaga por ba uyo pisa ulek tap ya ka bang. Ba haba tap pisa malaga por a bang. Ngani tu ifi ka bang ka ai fi ka passbook ka bang ka ai fi mentangi yo ke ATM card. But nga kwanga ni tu ifi haka por ga bakum ne ngim yo le shabang ngim la mani drop sana bang ringi don ke ATM card bala bangi don ke ATM card bangi rongo po ke ATM machine nda habangi tap ang to ye card ge jini don lo jong password bala bangi tap PUE ba matsen tap abangi don password ga pisa jini ga bangi save kami bet kat kum bangi don kam balai ke to ko pisa kam de ge jong lo jong no ke de ge ba pidi percent man la ga por man la ga snap man la ga benai man la ga tayo haba pi yo pisa ba le kam but they look at that what it command but we done passbook what it command but we done ATM let up him to percent pisa let up he clem the percent pisa po bang what like tap your ATM card number kan mi tang ka but nga kwa ano fi kataka dai ka bangayo iya kini gisni ni neo pen ni jing duai nim ju duai ma lagi sni but dai na kataka daw ni klem deposit ya jing ai pi klem shem jing ai pim tip ka jing ai ka ba habang irong ji kat jang jing ai ni shem ni jing ai ka ba ni rap ni ka por ka dan kam ka ya rap kum no ka por ka ba ngim so thao so kan ma ka jing ai ka jong black dan hangta haba pila deposit no pa ka jing duai ma lagi sni haba pi dan ka jaka ka ba biting ka jing ai kan ai bor fi pila ba ni ka
jing ai ke de bor ke pen la ingi ban le ya ke ke bangim la ban le dala di kata ke jing ai but dai nang ke dau na yak nang ne ban ong fi duai menta sedang no ban duai wat ke khmat jong play malang sim dai tanga ke por jong ke jing ai sedang ban duai pin sham ke jing ai pin yo piang ke jing isnai no play but ke ke ban yarap pi ke por ke don kam ngan chu ai nuk sai pi ke por ke Mary but ke Martha habo jisu rong ke yeng jong ki ke Martha ke priang hende ke bon kam ke lap miet le ke kam jong ka hende ke Mary ke i no ki kam ke jam ke shong ki jat jong tra man ba wan ke shong ki jat jong tra man ba rong ke shong ki jat jong tra ke Martha ke dam hende ke mau jisu ang tang ke wei ke don kam e vi pulin no Lucas ke lenang ke sipau na ke khot ke balai po pra ter pin lap ba jisu ang ni wei tin wang tang ke wei ke ba ke Mary ke le ke ba hata me ke jing im jong ka ke ba don kam tam nge kwa ba pin te ba jisu ang ke ba don kam tam ke ne ke ba don kam ban shong ki jat jong tra ban duai fitim nam nge kwa ga no fi ke Mary ha ke por ba Lazarus yap no ba dan jinker mane ke ye ke Martha ke khlemla ye ke ban duai ba jisu pin mi pat yo Lazarus ne de ke Mary ke ba wan ke ba don ke jing ai ke ba shong ki jat jong tra ke ba la ye ke ban rap ye ke jing et ke jong ka ye ke ba kan yang khmat jong tra na mar ha ke por jong ke jing e de tang ke briu ke ba shong ke jing duai ke ba don ke jing ai jong play ba ke ba sno to yo play ba Lazarus mi pat ke yeng ke yo biang ke juba na kwa ga no fi dan ha ke jaka ke ba kumta ai ke ni ke por what they tight duai play un ke khu fi na mar bangam don por na kwa ngan pini fi kan dia khat do e ngan pini fi ke balai jayu la ngi duai ke ni ke ba kwa ba pin tip ngala kran ni ke ni la da ngi duai shisha na do ka do not minta ha ke ni gisni fi tip nam dai tang ba ka pin ke la ya nga ba de fi mdai tang ba ka ai ngi ke jing ai ken ma ko jing duai ka la ban pin ke la mdai tang ngi ndai yaki aka baro ka ba snot na na ngan chikran ling ko na ngam yo por sho ka ba ning kong e ka ba ngayu i ba ka pin ke la mdai tang ngi ka pin ke la ki aka phila pin mit do na pin pulien ke kitab Exodus ka la nang ka ba lai pu a la pin pulien na nang na ka khat ka ba khinda ble la bitar ye ka jait ben Israel la pin pulien ble la bitar palat ye ka jait ben Israel ba ble do ong yo Moses la pin pulien kitab Exodus ka la nang ka ba lai pu a pin lap ba ble ula da bitar ye ka jait ben reu ba uda ong yo Moses igini kistien wang igini kistien na pin pulien na kistien ke jong try wang ba try na pulien na khat ka ba khinda na ka nang ka ba lai pu a wang utrai ong Moses ngayo i no pai lang ba na khmi ulong pai lang ba erndang na makata ino inga ba ka jimbita jonga kanyo melap ang pendu khat yiki bangan sepen mi nan tolong da ko ba ka jait ben ko bakraw re pin pulien na Bible Moses yang dua khmat jong play no dua khmat jong play pin pulien na khat ka ba khat saw kong anda kum tau try ulah kelano na kata ka besniu ya ka bolot mu ban le hau pat lang jongo ka bamut ka jing du wai jonga ba jopi kala ban pen kala wat ya ka jing bitar ka jong play kita ka de ba nga kwa nga ong fin na ka dang na ong man lang sni tong ini duai tong ini yang gum ke brio jong play tong ini sa khma jong try ma play unum snap ya no unum snap hi duai ga play un snap tang ya ke brio jong u ke ba yang shisha khma jong try Moses marway yang na ka jat ben Israel dan million tam reu yang marway khmat jong play habo play lo bitar ban pen jat ini ke jat ben reu uyang bat ka Bible kong play ula yo snow bat ula kala no ka do not jong u na ka ba tmu ban pen jat ini ke jat ben reu kata ka de ba nga kwa ngan pen i pi ini ke pot pi na puni na ka Bible kitab Samuel ko nang ka nyau sa puni ka barok we hadin bi wan ra ke sundok jutang filap ba haba ka dan revival ang to Mispa haba ki wan ra ke sundok jutang u Samuel ne u duai ka dan revival ang ni ke sa pune mo pina ga Bible kin gi jong play ko ang haga ga por ke Philistia ki mo ikaban wan ban het man mar ba ki khon Israel ki le yelo mo to ga tem Mispa andre ga Bible ko ang Israel ki la ya Muhammad Samuel ki ang duai linyar kerpa de khmat jo trai ai ngo u play bo Samuel shemiu khon lang brat u badang bun bat usdang ga ban peniap u ban ai jinknya khmat jong play bat abo duai u Samuel marway nanga ben taga jait ni Israel ban le persya u Philistia u play u pen kelai ga ne ga jing tiang ga ne ga jing ya me ga jing lenyar upen pai ba upen yap ga ne ga Philistia da pertat ba u blay snow ga jing dua jong Samuel nga khwang na nga fe ga ne ga por pim tip ba ga ne ga jakat ne ga tmus ne ga brio la na nga ba ma pingi snow to ban duai mde tang ba ka pen kalai ga jing em jong fi mde tang ba ka ai fi ga jing ai ne ka la ban pen kala wat ya ga plan ga jong ga jing dum ya ka ba ngin yo ibo blay un trai kalai ga ne ga plan brio bar khat da ya ga plan so baro shaga buram ga jong blay ba upen jat ga ne ga plan pertai baro
bat un pen pau ya la jong ka buram ka bang sai ong barabor bau blay un pen dep ya la jong ka plan la nga bat ma fi kum ki brio jong blay ki ba e you try ki ba dan ka jing get kle ni shong ka jing duai nga ngai kene ka ni rap ya fi ken mau ja you ha bang duai kene ka bang pen e fi ka jing duai ka pen ka lan ko ka jing em jingi ka jing duai ka ai hangi ka jing ai ka jong blay ka ban ya rap ngi ha ki por baro ka jing duai ndai tang ba ka pen ka lai ngi re ka la ban pen ka la wat ka dot nut ka jong blay da ka ba u blay un paino na ka jing bitar ka jong ka jing duai ka la ban pen long you blay ya ka ba un be no ngi ka jing pang klam na ka ri ka jingi kan pen long you blay ba da ka bor jong ka jing duai blay un tet per that ye gi nong shon bat un pen pai ye ka ta ka ba snail bat un pen long ye ka ba bhana ta ka ri ka jat ben reu tongin num sange ban duai ngakerpat if tongin num sange ban isa tongin shongki ka jat jong try ban duai kat bala la da fila duai bro ar license ni wat ik khmat ka jong try wat ik khmat ka jong play duai wat ik khmat ka jong play daga dot not baro pinio you play un kur khu pi ngada net ba ka tien ka ba kren kan ai bor fi ai bo men sim khot jong play un kur shani pi ko mangala hikai ba pinduai daga ni ka jing duai kan pen ka live kan da wai ni ka jing tien kat ni ka lockdown ngin mi ki brio ki ba yo isi shai ka buram ka jong play kan wan ra ka jing ka la ka ri ka jat ben rio ba ngin yo I biang ka jing trai ka ba kraw ka jong play blay un kur khu fi ling ba ka ni ka jing duai bat ngada net skamba blay un ai bor fi kum ka yeng ka semi bar ka way ku blay shibon ba ka ni ka por ngan duai biang na ka banta jong fi bo blay un pen ki fi ba pin duai nang ni shikman ku try nga yang nang ni blay ringkat begini ki brio jame ki be yo snow ringkat begini ki ba duai lang bat ngaru ha ka ni ka por blay ku panga da duai kerpang ku try ba men nakta ye ki begini yo snow ni ka tin a blay bangi dana ka jaka ku pa ba ha bangi rong chiga jing duai a blay try tau ba shong jaka ka bari unyo yai ne po ka jingka jong bodon bor baro try nga nget bi jing kular baro ba ye ki brio ka duai a blay kan long ki yeng jongki kan long ki khon jongki kan long ki ri ki jingi ha bangi duai gen try na yo I bi ki brio ka lang ka sdang man duai na nget ni ka por ka ba kraw a blay ba ye ka ba men pen kre ye ka jing try ka ba kraw ka jame na da nget scam go try a blay ba ye men ai bol ba ni ka jing kren ka ba ret ka janga go try kan ya rap kan pen ki I ki brio begin duai kan pen long I ki brio begin yang go try ha ga jaka ka ba pra ka ba suda ye ka ban pen yang ka jing ker ko ba ang ka tien ka jame kitab Ezekiel ko pa nga duai a blay ni ka por a blay ko pa wat ai ba ka jing bitar jame kan hiara ka ri ba ka jat ben rio re nga duai ko pa ai ba ka jing isnai ka jame kan le risa halor ka jing bitar na ma try ka ka tien ka jame ma ba ka jing isnai ka le risa halor ka jing bitar na duai ka try blay ai ba ni I biang ye ka ka jing isnai ka ba khra ba ka jing ai e ka ba khra jame kan dang try ka ni ka ri ka jingi ha ba ngi kum ki brio jame ngi duai ko pa blay nga da yang nang ni da ka jing shirham yang nang ni da ka dot not ka ba luet akhmat jame yang nang ni ka try da ka min sim da ka jing get kle ya ka ban duai blay ba men pen ki ya baro blay ba ngin duai akhmat jame nga da nget ken try blay men da ka khu ka yeng jongki men da ya dai ka yeng ka sem ka jongki men da polite no kana do no ka ka jing pang na ka ri ka jingi ba ngin yo I ko pa sa si sen pan ngin yo I ka jing light do it ba ka jing kemen jong ka jing shakri ka bishisha a blay ngi ai lot chame ka buram ka tenga jong jisu ngi duai amen bat amen blay un khu fi nga kerpat biang si sen ba da ka jing duai shwai ka bapin share ka ni shikiwai da duai ba blay un kta lang ba ka jing kren lang ba ka jing duai ka ba ngi duai ba ba ka jing duai jong fi blay un khu fi ko blay shibon